Wat la um ïakhun shuh ha kane ka election ka ban wan, hynrei ba u dang long kum uwei na u MLA ha ka ïing dorbar kaba 10, u la pynsngew ïa ka jingangnud jong u kum u samla rangbah ba ki paidbah kim dei ban duh jingshaniah ha ki seng trai ri kaba u don bynta mynta. Ha ka sngi kaba la wan synran ïa u kyrtong ka UDP na Mawphlang constituency, u Bah Matthew Bion Kurbah, une u MLA uba dang samla ha ka rta u dei u Bah Eugeneson Lyngdoh, bad ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ong ba ki paidbah kim dei ban duh jingkyrmen ïa ka UDP namar ka dang dei ka party kaba dang ïeng ha ka nongrim ban shakri salonsar ïa u paidbah khlem da thew ne shah shiliang ïano ïano. Ïa ka liang ka jong nga te nga kyntu ïa ki paidbah, khamtam ki paidbah jong ka constituency, jong ka Mawphlang constituency, te ban ai ka jingkyrshan ha kane ka election ka ban wan. Te kum ka party na ka UDP, ngi khmih lynti ba kane ka kynti ngin ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha kane ka ban wan. Te kylleng kyrpad ïa ki paidbah ha kylleng sawdong ka constituency baroh khoit kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi, to ai ka jingkyrshan ïa kane ka party. Bad lyngba ka jingai ka jingkyrshan ka jong ki ïa ngi, ngin ïoh ban ïalam ïa kata ka jylla ha ka jingsynshar kaba khuid kaba suba. Ka jingkyntu ïa ngi jong ki paidbah long halor kata, na ka liang jong nga lei mynta nga lei kum u chief youth organizer jong ka party. Nga kyntu ïa ki paidbah ha ka nongrim ba ngi kum ka party ngi ïeng ha kata ka nongrim kaban synshar da kaba khuid da kaba suba, khamtam eh ba ngin ym ñiew ïa ki paidbah kiba vote, ïa ki bym vote. Ka jingshakri hi ka dei ïa ki paidbah hi baroh. Kata ka dei ka nongrim ka party ngi ïeng, kata ka dei ka nongrim ba ngi ïaid kylleng sawdong sha ka constituency ba ngin ïalam lynti ïa ki paidbah ha kata ka jingïalam lynti kum ngi kum ka party. Bad khamtam eh kum u samla nga sngewkmen ban ïoh ïa i kyrtong kum i Bah Bion Kurbah, ka jinglong ka jingman ka jong i kum u chief engineer hapoh ka department jong ka MeECL. Te ka jingsngew ka jong nga ba ngi la ïoh u administrator uba biang, uba don ha ka kyrdan kaba heh, uba lah bad u ka jingnang ka jingstad bad kumjuh hi ki jingmut ki jingpyrkhat bad ka jingshemphang. Te kum ka jylla hi ngi donkam kum kita ki nongïalam, ki nongmihkhmat na ka constituency, ym tang na ka constituency hynrei na ka jylla hi. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.